khot ka seng jong ki nongya bat ki try pick up jong ka West Khas Hill district ban penlong ya ka general meeting ha ka ar po ar trik jong menta ubnai November ar hajar hosan ka badeiru ka singis jan ha ka por kumba khat way ba jian not am ham make of fat mar persha bat ka petrol pump jong ka NRL bat ka jing thmu bat penlong ya ka jelang ka de halor jong ki katto ka ne ki mat ki ba don kam ki bale kendu jeng da ki kali pick up hapo jong ka district lingba jong ka krwa ki nelam jong ka kenhun jong ki nongnya bat ki try pick up kila khot kila wer ya ki driver bat ya ki try pick up bakin snob ha bane plaj por khnang ha ka te ka sngi ban yo ban ya kran ya ki katto ka ne ki je kendu jeng jong ki pick up hapo jong ka West Khas Hill district kani ka meeting ka long ka don kam ha ya phi kum ki try bat ki nongnya pick up Joga West Khas Hill district ba phine poi rente khnang ba phenla ban snguthu ye ga jingthmu jong ga jelang ka ban salong ha ga ar pu arturik jong menta ubnai kani ka long katkum ka jingong jogi nelam jong ga Asian joga West Khas Hill district kumta la ki don ki nu ki jing bom shai phila ru ban phone shai ki number phone ki ba PPE ha ga ne ka screen tu ha ga ne ka por ngi ngau ban penpau ka jing khublai lang philang baro gi Pajba nong senang jong West Khas Hill barok away, but hagan ni step ya dan lang menta barok kum ki try jong ki pick up, but kum juru ki nongnya jong ki kalip kamai pick up, hapok ke West Khas Hill. Te ka jingnya perkhat ka jongi, but ka jingnya kenduk ka jongi hagan ni step ka dai bej halor ka phang ya ka ba ngatarai barok pia nguthu hi, but pia kenduk ya lagi jong ki jing kum ki try pick up bat kum juru kum ki nongnya kali pick up lada pilai charum lani pilai chaneng piju ya kendu ki jing ki babun ba kata kalong ba lada ngilai cha athiabri cha garo ngi ya kendu ki dan ki nong pendik lada ngi kiu sejerang ni hiar seberni ngi ya kendu ya ki jing ki dan ki nong pendik te halor kita ki jing kapan long yang kum ki try pick up bat kum juru ki nongnya kali pick up bangin ya lumlang bat bani perkhat halor kan ni ka jing te namar kata ka wei ka jing mut ban ya keren bat ban ya perkhat khamba bat nakam ta ka jing lai lut yangi bat kum juru ka jing ya kiulang pardo prasnam ila sim ka wei ka jing mut ba nakam ta ka ni ka jing bangin lum ka wei ka general meeting lani ka jing lang ka jing lang pajba hapo ka West Khas Hill barok ka wei bat namar kata ngila rai ya kani bangin penlong ya kani ka jing lang pajba ha ka arpo arterik jong uni ubnai dan ubnai ba khatway hauni usnam arja opsan bat ha ka por khatway bejem men step bat ya ka jaka ngila chim ban penlong ya gani jingelang ka de hapo mekofets hall kabadan hanong stoin mar persya ya ka Bharat Petroleum te namar kata lingba jong gani ka kerwo ngisngau ban ha ban ya khot ban ya werlang ya ki try jong gi nongnya kali pick up ki driver jong ki kali pick up bat kum juru ya ki kali kamai ki badai hakadur jong ki pick up la ban kedaw hang ni kum ki auto truck lani ki wei ro bakin wan ban ya don mentalang ban ya join lang lani ban ya don lang bat ngi hakate ki jinglang khnang bangin ya saindur ya ka kamai ka ji ka jongi hakar kum ka badai bat khnang ba ngila ban ile persya ya kinong pendik lani kinong penthut hakilin tiat ka jongi ki bangi kendo nakapor se kapor te namar kata lingba jong kani ngisngo ban ya khot ban ya werepi ya ka ba phenwan hakate ka sngi ba ya be ka por khnang bangila ban ya teli bat kum juru bangan pendep hok ya ka ika hok ka badon kam ka jongi kum ki pajba nong jong snong bat ka hok jong rit uria hala ka jong ka jaka bat hala ka jong kari bat hala ka jong jela tenga don tang gini ki jing pendep bat ngia khot epi ba phnia be bat phnia wan ba nginget ba ka jingwan ka jong pi bat ka jingi simenta ka jong pi kalong ka jingmentoi bat kalong ka lawei nakamta bengan rat dengkong ki jing jong kalawei ka banwan ka jong pi te tang gini ki kentien khublai shibun